Myntri Rangbah Khubor ukonrat ke sangma ula benta haka Impact Week hajar arpusau ha Martin Luther Christian University hakaba ula Kyntu bat penslur ban sedang ban seng yaki Kam-La-Jong hakilat wat kam wat jam. Ula ya ro yaki jingkeren jongki Samla pule halor ka jing yakun yaki jing haka rep karyang ka kam jingok kai perthei ka jing penyat kam yaki mar ki mata bala jukot ki mar jot niki mar lengkot lengkai. Ya kani ke jinyalang bala penlong da ka e-cell jong ka MLCU bat ka prime Meghalaya ka kentup ya ka jinghikai train the coach bat ka design thinking challenge ka bat mu ban kentiu ya ki jing thau thma ya ki lat ki lenti ban kentiu sha ka jing play ya ki kam ki jam ki baya day bat ka ne ka juk thmai da ka jing kershan ka prime Meghalaya in Beijing lut ban seng khatsan teli ki jaka ban penroy ki nong seng kam bat ki nong stang yala ki Kam-La-Jong ha keleng ka jela Meghalaya kini khatsan teli ki jaka ki longru ki jaka ai training ban pentebet ha ki babun ki kam ki jam ula ong